Men ko para bayin hautrai Jesus Christ ka gospel minda ka asni ka vanra hangi ya ka jingjia ha ka jingim jon arngut ki kindei ka gospel ka kindi buram ya ka jingim jon kini arngut palada ngi puson jiliu ngilaban yo I baro arngut nagabenda ka jingim jon ki kilatrang kila don ge jingang nut kawai kalong kinna kindei kawai kalong longgumi kaba sitom jur nagabenda bon snem katkum ka jingikai jong ki ju nadu ka kitab Leviticus kila don gi adang kila don gi ain kumno ngi haben im ya ka jingim kaba koid Bad katkum ka jimbatai jonga kitab Leviticus ompit ban kata mano kikinde badon kane ka jimpang misnam kumjuru ompit ban kata ya ka metiap jonga brio lada ki ju ki kata ya kum kini ki jait ki haben ya lamba ka reti jimpin koid kalam kane ka reti jimpin koid kimla shu ban pai shaka temple ne shaka jimmane uble ne hapadeng ki bru ki ban kiarno ne ki bru na mar ki kain ban kata e ki metiap kalong ka kam ba pendingit ya ka met kumjuru kata e ki kendei badon ka jimisnam kalong ka jingtingit henre hangne ngiyo I ka kendei ka badon ka jimisnam ka darsnem kalawan ban kata ya ujisu but kumjuru ujisu ula lekta ya kakina kabalaya hakane lempa kane ke jinglong da ka jing shisha katkum ka jimpe jonge ju ujisu ula pentingit alade haba kata ka kende kala kata ya ujisu da ka jing shisha katkum ka jimpe jonge ju ujisu ula bit jingting haba ujisu ula kata kinna kende kabalaya ujisu ula pentingit alade Henry kaya ka bangideban puson haga jingim jongi shisin ujisu udon rangkat bani shisin ujisu udon usenshare ka jingim jongi namar ulom ubale ubadon ka bor halor baro ki jingtingit ubadon ka bor halor baro ka jimbam kuwait ula ban pen kuwait eki brio ujairus upa jom kaneka kinakinte Lese ula balang upait na maruang kunruit junga upang lang ulang upait ula wan bandam kosi hakamato try ula dam pelup hakamato try badula ang ale wan pin koid kabamut ujairus ula don ka jinge kawa palat bau jisu udon ka bor pan penim yeki baya takaju ka dur kaneka kendei kaba wan sha ujisu da kaba kemelendi ya jingkoi jingkia kala donro jinget wat lada bangalong kende batingit namar ngamlong shu ben kata eki ju ngamlong shu ben kata eki brio lada ngakta eki kin pentingit kala rai bantur sha jisu namar kalanget ba lada ka kata katno sinro ya jisu kamla ban pentingit ya jisu kalanget ya kane lada kala kongu ya ka kitab Leviticus kanum nutshu bantur shau jisu ban kata yau jisu namar katiying namar bale lada ka kata yau jisu badu jisu yo iya kane ujisu unpa lendem mau ye ka namar jisu wang kane ka kente kawan ban pentingit badu jisu ru un ong ngalatengit namar kane ka kente henre hangne ka kane ka kente kala sautu walada nga kata jisu kata ka jingtingit jonga kanum bit yau jisu namaru jisu ulang oblay ko himen ko para baro artili arjait ki jingta hangne ka wanra ya ka jimpenim ya kini ki brio walada kilong ki batingit katkom ka ain jengga geju kilom ki ba yo mad ya ka jinget ban dup job halor ki jimbam kuit baro Hake jingim jongiru ni don pun jait ki jingang nut kumne. Ngi ting, ngi kuslai,
ngi angnut don bon ki buryu ki du tia du dem namar ke jingang nut pala jangki bon sin bale ka jia namar kim don jinget ha ublai kim don jinget ha jisu sisin bangir roy ha ka jinget ha jisu ngilaban sautu ladau jisu wan tur sajan jongi ne ngit tur sajan jongo jisu ngilaban yo tang khawe ka jinglong kata kalong ka jingkoi ka bor ka kampala ngin yo mad ha ka jingem jongi ngimde ben ting shu ben tur sajanu jisu Shumudur lada kane ka kende ka ting ben tur sajanu jisu baru shi jingem jangka kanjindala sakut ha ka jimpang Wat kanjindala yap klam datip mano syapang jongka. Henry na marba kalashim yaka jingrai bentur sajanu jisu ha ka banget hau jisu ka kerteng jongka ka jinglong jongka ka jingle jongka kala pau ha ka bible ha ka gospel. Minta kasni ngi puson syapang jongka na marba kala peni dakishin jongka jinget bakala bantu sajanu jisu lese don buun gi bru saudong jongi namar ba ki tiing namar ba ki artatin namar ka kimda don ka jinget ki sakut hala ki jongki ing ne ki sakut ha ka jingdum henre kane ka kende kala shim ya ka jingrai ka bashlur bad ka jingle jongka kala pau ha ka gospel daki lakmut ki bruyu ki puson halor ka jingem jangka ba lemba kata ka jimpuson jangka jingle jangka buon ki bruyu kiyo jingkoi jingkia wat mangiru kat bangi puson halor kata ka jingle jangka ngidang yo mensiam ko himmen ko para kaya ka bangi deben ring jingmut na ka nega gospel ngi habben long ki bashlur Lese yaka jingle jongi haka jingslur ban pla yaka jinge jongi khala ban kata yaka jingem jongi vai kadai namar ba ngilong ke bakindran din namar bon ki daw ngim ju la ban penim yano ni sakut marwe shimet lese ngila bandon bon ki daw jonga jingtingit haka jingem jongi lese ngila bandon bon ki daw jonga pop haka jingem jongi Lesengila bandon buon ki daw janga jimbam kuit ha ka jingem jongi namar kane ka jimbam kuit ngi sakot ngi kenran din ngi snopo yala de bat kata ka jing snopo jongi ka kanglad yangi ben yamadu jisu ben yamad ya ka bor jongu kumjuru ka kanglad yangi ben penbreng ya ka kubar baba shakivai But baru ki buru kila yosno kaneka jingjia ngakarmen be kila snaukomen hadu kata lese kila yaro kaneka kende hadin khaba kila yo iba kaneka kende kala yo ka jingkoi jingkia kumjuru ujairus pat ki inga sembaroka be kila komen ni don kam ki rishlur khapadeng jongi Waladang don jinge, waladang don jingjinja, waladang don jimpang, waladang don bon ge dao janga jimbam kuid hapo jangi, waladang don bon ge dao janga pop hapo jangi, ngide ban lambas lor ban tur sajan yau jisu, ladangi kata ya woda ka jing slor, bat ka jinged, ngin salang ge balai luid, habangi light luid, ngin sayang saki hakamat ki ve, ngalalong nompop, ngalalong bam kuid, ngalalong bapang, henreu jisu lele kampala haka jingim jangi. Tongin tuwai nagapinta kane ka jingslur bat ka jinga kabangide bandon balongi saki nagapendau Chris kanamba lemba jongi ngilaban penim bongot nagapendau Chris jisu be karku kardo yangi pensle yangi pen kantang yangi ba mangiru ngilongi baslur banlongi saki nagapinta jome kabangi yomad ka jinga bat ka jingarku haka jingim jongi ta yangi ko jisu pen koit yangi ko jisu daga jingi spoon jame enya ro ya utrai Jesus Christ Amen.